Anu cek da bai jong lam ja. Teste, thon pia ong ba bai ko wir do nen da, te kon nu ma. Sa phi ne ka khon. He na khon pha la pait bha mo. Ka ïa ka tu ka dang ma bha ko. Ka dong me ka dong ka khi, dong me ka dong ka khon ta e, ka dong me ka dong ka khi, ki khon bana de re. Ka tu ta man da lai ba ka chho lai le, sumar bha la de me mo. Nga la ka tu ta hap pait bni bha se ïa wen le. Hap pait bha phi khon tu da ka dong khi ra ta e phi nong. Ap kam ta ka malam jingshai le. Da wiar e te chen da ro sa na. Na chen ni thok bai ka ta na switch off phone ta ïa da e nong. Ri na ma Sbon. Nga ïoh phylla bha le nu ïoh poisa mu ai nga ka kari re da ïoh mu thied. Eh, pha te. Kane sngi khih te. Chaben nam kam. Di khih no sngi sir tal hoi ra. Ïoh sa ïa bo dei tau ïa bo dei leinu leinu ïoh me da ïa bo sa ja hadien. Ka toh ra ka re. Khih dei hok khih dei um siap ïong mai hi ta. Kyrkhu Blai mai no. To. Khih dei hok. Ko khih kata khih ka dei hok ano. Pha boi khana bru re kam te kam te i ïong ana. Kato kani man ko kam ka khih mar belak kato khih masi to i sta che Bangla. Paisa i boi. Siam ko pulis mai boi dei khih mar belak ro mi te i boi. Kset kemai. Siam kre. Kato kate than da phun phun nga di phun o da em hi ki nong khih nga. Te kate le ham khana ki bru kam te kam te na khih khon o. La kwah ko ïoh pisa, la kwah bru ïoh pisa na, la khana pa ta nga poi ïong le ra. Ai nga te lu lai to ri tu ïoh. Mo be. Ta, dei khon de, la da miet ki da miet no. Ta, ai lai ta. Hi, ïoh phylla to khana, bo to ma dei to o, ïa boi pynsu ka pulit o, ïa boi saja. Nga ta da saja sa da kin khlai skatte, lai nu ïoh so. Hello. Te ka tu ka Siman Jasmine dong da pynhiar pe. Kanu churi. Han phaw. Ta. Da ai u phone u smatan ma di u phakit ta mawri ma. Ta. O tan. Te me di pynhap ta mawri si ar pick up na ma. Ap smat em tu ko tu bru tu por ai nong. Tang tu pait khih le u khein sap u ruh te me le khein ku wat la la me u clear sendon nang tu por chna bil tu em. Ta ta. Sumut khein sap ka ta kat. Por ka. Te. 5 lak 28. Ini jam. Hah, kata ka bnai ne no tu sap tap hira. Oh, ma ngi chna. Pepsi lah. Ayung phi. Ayung dang dia dak meeting at itu, yang udah khot chnong, chong na. Rak um kam bun jam phi. Te ka ïa um kam phi. Te ste wa te khon ïa phi la nit miet ar poi ïong dei ko te. Kylli ka chok kylli le te chen wir ko. Te. Phone dei phone dei switch off. Ste wa si sa ne ka pyrtha ka ne. Te ste. Wei tam snangat ko man kalam ne um jong ngat ka dei. Ong phi la nit miet ar poi ïong. Oh. De swe si ne ka pyrtha. Te ki jinglong bro le kan ne si isnai. Te kan snem sap ro tu khon phi. 15 snem ro ko. Te. Kam te na de ïa rup tit bor gua. Kat ne kini ki wa. Ïoh bru, ïoh i dang khynnah le bun kita nang. Bo te ïa sa ro istit. Mana kat han snem da iPhone phi ka. Ti phi ka wa ong ga dang ain le ïoh her de. Ka tit so pynsi le. Ong ka ïoh hoi ka kan da hon ba pynsep eh. Te phi kam ni na. Te phi him ni number phone na te sa na ni dur ong ka. Oh. Te khnang ïa u pynman meeting ïa u ïathoh ong chnong nga sa. Te. Te to chu si si ne bha da ka pyrtha ka ne te nang. Te nga thoh lang. Ha. Te phi sa nanti dur ïa u pynman meeting tang wat kam tir sna wei kam ne da to por akba ka bro. Terap saja wei na. Te ïa le nga u kali le tu le ni le. Khnang ïa u smat cham nang. Nga le na sngewsih ruh da wa em hi sa ki bru ki wat pyrchang uiñ u la di por sngi le kata. Te ste. Tang nongtynne sap sa daw nga le hap bri da ka buit. Ïoh pynïang ïoh pynïachem ti ma ke. Ïoh sa phi ruh he chnong hap, doh ïap phi u ïa ki lang nga wei semen yer ka sa. Te na kam te sa kam ong da ïong da toh ïa ka u pait ïa ka chnong ka thaw da hap him kti him khleh ïa ka sa. Ma dei pyntip sha pulit kam no ma wei he chnong ong bo rap smat ka kam ne. Dei ka te na a te ka tien chong phi sa la da sñiaw ïoh phi ka u ai ka te ho wei sa. Ne bha ka ne da kam ong ki leh ki pli jat hap em ka da ka bai bam bai cha ki balu ti ong ki nang. Te ne bha kam ong ha chnong ngan te pyrchang sa ka la chnong sa. Lem sñiaw ïa de te ho ka su ai kti si te le. Tang dang kat te te pyrchang thoh lad sa ka ri le nang. Ong bo smat da pulit da phi u he chnong. Ïoh smat te smat bad ka. Tang ha kata ka lut ka sep an phi u phi. Ma ïa phi ka u su na te ïa kreh lang ka u chnong u ki le ho be sa. Tang kam te ka nang ha ka lut ka sep an. Te bok lum chem pon mentu le te ngi biang ki wan hap kala pa kala phi. Kam ho os te ki ong sorkar to ru la ki long bata u dan u khing dor ki phi. Te hynrei kata ka jingai ka jingïeit em bad kata. Te ste wei jaw tu lop at kai ni ste. Ste ka khon u pynjaw. Tip sap ïa phi ka re na. So ka bneng le kam te wat he. Kam nit se por slap le u ïoh lad ha ba. Te to ru bru si le. Te di cha phi. Ho win re nang ba chno ai liwan la cha te jan. Ta kam phi phone an nga ta sen an ti durong ka le. Ma. Ai u kali mat le tu chi tu la cha ye. Ta ta. Ma u ye chno. Ta ta. Te tip na khatsan snem na ta tip u wir ka ma wat la sa chlur ka ma. Tip ta kip ma na te sen ka si bit te. Thaw ka.